oh, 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 oh. Galadul jingkermen nyala tight las gel ya kajing kia las gel ya kading man kalinti ka sgel ban kieu indre ngadang don hane ngadang im kiong sange kiong indre ngadon ki jing pos niu ki bangam laban lait ngan kieu pat wat lakat no sien ngahap ngan ing pat wat habangas ko bangarit kumne kane ka jinge kanom job yanga kane ka jing tien kanom job ngan sim kawai ka sien jam nang ta sa kawai pat ngan sa kiau biang ki one step kimit kis na drong hindray hapo jong nga ngalap ya ka jingruray jong nga ngas go to ya ka bor jong nga ling ba ka jing jale lalap ya ka jing say jong nga hakamiet ka badum tam ngampat kan randien ngampat laslem kane ka day tang ka jing dang jong ka jingin jong nga ngan kiu pat wat lakat no sien ngahap ngan ing pat wat habangas no bangarit kumne kane ka jingge kanom job yanga kane ka jing tieng kanom job ngan sim kawai ka sien jam nang ta sa kawai pat ngan sa kiu biang Tien ngadang jiet man ka jing ring mừng xiêm ka long ka jing pen si sa bangak lain la te nga ban it sak mat ngan mi pat da ki jing ya le jong nga bat da ka jing sarong jong nga ngan mi pat da ka jing kermen ka ba jan hapo Henry ngam sim la ailat ngan sim ya kawai kasien jam nang ta sa kawai pat ngan sami pian